Kirish Bakhuid tang in Dubai nagabinda ribalin karsati bans shapuit mindagasum. Laispa, Lait-ïa. One barogo and gopala, one yaro jing is the bajinga, gajing iklam jing sta, klam jing ku, jong trayo mo juku. Nganyai wayai genut yau trai, ragambal bauna lekem wai, nasudaya Maryam umudu, skiu sega percaya kiku. Wan barogo ene gopara, wan yaro jing ise bajinga, gajing iklam jing sta, klam jing ku, jong trai Kohimen ko para tangin sngo yaw jisu nagabinda kanega step ginawan ra ki jingang nur jangi para haw jisu bawin karku kardo yangi bawin pengantang yangi iwan ra hawu yaki bapang gi bashitam iduwai nagabinda ka partay baro kawai bakandon ki jingsuk iduwai nagabinda ka inner healing retreat ban sustam minda kasngi baka bor jisu nam pau ha baro ki bawan shimenda ha ganega retreat ha kerteng uppa baru kon baru mensi Bakhuid Amen. ka jinga e jango trai jangi u Jesus Christ bat ka jinga jango blay lem bat ka jinga sulak jango mensi Bakhuid kindon rengka bat pi barong ko himen ko para tongin sangesh por ben ko slai hala ka mensi jangi halar ki pop baro kam dame ki pop baro ki bangile da ka met jangi bat baro ki binta janga met jangi haga jimur jimbarka jangi man ka kelip mat ngile pop haga perkat ka perdain jangi haga jingkran kana jangi haga jingkwa jangi haga met jangi inangkar padiau jisu ban pen kuid yang ina baru kini ki pop ki bangile tongin pan map nau jisu bau nang sait kud yang ida kas namba kardor ka jangu na bara kini ki pop ki bak ni dele nga palam au blay badan board baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakra e janga namar kata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabayaisa ka teisoti yaki angel bat kiri koi badia pi ko himen ko para banduwai na kabinda janga how try ublay jangim ublay badan bor bara unis ne yangi badan dalam api ki pop jangi nialam yangi shaga jingim bam jikut John
inia Dubai. Dubai nagabenda ka jinga ka jingar ko ka jung jisu halo jungi halor ki inga sem jungi. Halor ki bapangi bashitam. Pakini yokloi ka jingkoi jingkiam. Bau jisu in pindu ya ka bor junga bamen. Pindu ya ka bor jungi kiniang na ka med jungi na ki inga sem jungi. Duai ru nagabenda ka perte bakandon ka jingsuk. Baka temakan kutno. Koblei. Ko jing klein jung ki ba kermen hame tus ngap isne ya ki jingu jingnam jungi ba namar ba klem mame ka jing tolot brio ka balam sha ka jingiap kamla banle ye to ai hangi barabor ya ka jingarap janga jinga jame ba da ka ba ngi imsngi ya ki hukum jame nginla pensobha yeme ha ka mon ba ha ka kam da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame uba im bad sen sha rengkat bad me ha ka jingelang kawai jang men sim Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kajing puli na kishiti ba arjang pulus Bakhuid shaki Kristan korin ko para na marbun ba kipop ya ki ki ba ganja perthai te ngarungan ko kat ya kaba unut mankop ngada keren kum ube ngaru nganut mankop ya kata hatu kidai ki Hebrew ngaru ngadai hatu kidai ki Israel ngaru ngadai hatu kidai ki khun ki siu u Abraham ngaru ngadai hatu kidai ki Shakri ukris ngakamla manga ngakeren da shisha kum uriu lamwir da ki jingtrai shitom bakhambun kijing sha set bendi bakhambun da kijing sha sempat pa omla nyoshu bunsin sabaniya sansin ngala sha hakikti jongki ju ya ki saupeu tri duna iwe laisin la tenlon yanga daki dingteli shisin ngalasha lentemau laisin ngalasha bet liang shimit shisngi hala thei haduriao hakaba laiching le punsin hakajingma nakijing shilei kajingma nakijing lut kajingma nakinong lute kajingma nakiparaja chonga kajingma nakijintil kajingma haposhnong kajingma kiri kanja kajingma haduriao kajingma nikipara banget ba arsa ha kajing trai shitom bar kajing jenjar ha kajingbom yothia bun min ha kajing thangan ba kajing sliang bunsin klem yobam ha kajing kriat bar ha kajing lingkhoin but nalor kiwei pat kiwei kadon sa kajing penkhia yak nga kaba nga man ka sngi kajing kitkhia chonga ya kibalang baro manu patlot bat nga ru ngam tlot yeno lapen thun bat ngam bitar ada nga dei ban ko ngan ko ya kiwei ki ei kiba pen pau ya ka jing telot chonga kaktin chong trai Isongo yao blei. Sound like a sound number new spot country. New spot country. Atuan matuk mi butrai uyai long bas fun baba ngam yai ker kuyu trai jonga ker kuaman gapo ya jing ya
bai undon reng khat bat pim. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews. Ujesu la ong halake senran. Wat ken show spa nagabenta yalade hakane kaparte. Hakaba kakiniang bad ka sarang ki bam do. Bad hakaba ki nangtu ki prong bad ki tu. Henry token show nagabenta yalade yakaspa ha bening. Hakaba kakiniang lane kasarang kam bamdu. Bad hakaba kinongdu kimla ban prong bad ban tu. Naba kat haba kaspa jumpi kadon hangdaru kadonu jumpi kandon. Kakamat kalong gasharak jang kamet kumta lada kakamat jumpi kasngur kamet jumpi baro kawe kan syai kedar. Henry lada kakamat jumpi ka jingut kamet jumpi baro kawe kandum teliu. Kumda lada ka jingshai jumpi kalong ka jingdum katno ka bashirke kalong kata ka jingdum. Ka gospel jong utrai Kachingera yameka Chris. ko himmen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Haka jimpule mendakasni ngiyos ngo ujisu kren bangide ban kenshaw spa habani. Baru Paulus Bakhuid ula ong ba un kren kop halor kie baro janga kinja bani. Don gibruyo kiba keren kop halor ka perte. Namar ka jingim jangki baro kawai ka pensyang nangerim halor ka jingio nakane ka perte. Badu Paulus Bakhuid om haka jing talot katba usngot talot haka perte katba katta udang klain habening. Kane kalong ka jingang nur jang manle ki brio bakua banjan badu Jisu. Jisu keren hangne syapang ar jait ki kemat. Kekemat bas ngur bad kekemat bas jingot. Badu Jisu ong lada ngidon kekemat bad jingot ngisakut hakie ke baro jangane ka perte bad nginsa sa hake jingdum. Bad ula ong kata ke jingdum kalong ka bashir ketam hake jingim jangi kaba kangla chisundon yangi nak kaban yo i yaga jingshai. Ujisu kranayu lemba kane ka kemat baro arjai. Kemat babha bad kemat basiniu. Ne kemat basngur ne kemat bajingut. Lada ngidon ke kemat bajingut jisuang ke jimma kalong ngin dia kaspa jangane ke perte kabanjot. Kaspa jangane ke perte ayu ke jing sarong jingim. Ya ke jingkwan lade. Ke jing snga jang ke perte. Ke jingkwa ban pen snga ya ke do. But da kane kaspa jangane ke perte lese ngiyakop bat ki brio ngi kran sarong bat ki brio ngi lebe ni ki brio negata ka dang news no haba ki brio ki kambun kaspa ki kerlalong ki brio ba matla kisah ka jingtu bat ki kamat jangki kan jingut kim yo issue ya ka jing shisha kim yo ish kim don shu ya ka jingi do blai
Kim donshu ya ka jing sngawarit mensiam. Kim donshu ya ka jingid ya ka jingkoi. Kim donshu ya ka jingid buram markalia. But ngi yasngo bun ki buriu barispa. Kim buram ya ublay. Kim buram ya ka ain janga parte. But bun ki jingjia ka bangi yasngo. Lese ka tuma ha padeng ka we ka ri ka we pad. Kadena mar kaspa. Kisngo namar kilom barispa. Kisngo bakidon gitiar ban yale. But kila ban job halor ki way. Kumjuru ki parabriu. Nagabinda kaspa kibriu ki pinyap ya ki way. Nagabinda ka jings nga ba janga parte ki pinyap ya ki briu. Kadbangis nga bun ki jingjia. Siya pangi jim pinyap briu. Ngila ban yu i. Lese ki siu da kilak tingka ban penbiji ki briu ban leben ya ki way. Namarba ki rispa palat kishim ya ka jingrai da ka pesa kilaban buri yalade. Ki persyang ban buri yalade da ka kaspa. Ki persyang ban penbiji ki buriu da ka pesa. But ki perkat lada kilong ki barispa kam don kano ka ain halo jongi. Ain jong uble ne ain jonga parte. Kim ting ya uble ne kim ting ya ki brio ne markis ngo shngain da kaspa jong ne ka parte. Uji suang kane ka jinglong ka lekum no ya ki brio. Ne mar ki don ki kemat ba jingut. Kim yo issue ya ka hok. Kim don shu ya ka hok ka sot ha ka jingem jongi. Kim don shu ya ka jingi duble ha po jongi. Kim don shu ke jingtim burom ya ublay hapo jangki na marba kala buri yaki ne kala tap parda ha ka jimpe jangki baro da kane ke jingit kaspa. But ka pinbi jangi tat hadu bangistang ban sautu kine ke baro kim long eye namar kine baro ki bangi kain kordor hadu kata kum kaspa ne kaburom ne ya ka jingko jingkia kadu kadwai kan poi syakikti jengki kiniang ne kan bam sarang ya kita baro kaperte kadon kabor ban pinjot yangi ka juga por lewat ladangi don kaspa ne ka burom ngi haban soto kine baharo kin jotno tenteng ngilong ki buri babit palat haba ngi kerlalong ke barispa ngi kerlalong ki buriu basarong kalaban long ke jing start ha ka pule ka puti jeng kalaban long ka jing tip ka babun ka jait ka bangin don ha ka jingem jeni kine bara ki penjat hanreu jisu pat wong ngi de ban don ki kemat basngur ka kemat basngur ka bamod ka kemat ka ba yarap yangi banlong basbun mensiam. Ngide banlong ki basbun mensiam. Ka jingsbun mensiam kayarap yangi ban kamaya ka hok. Ka jingsbun mensiam ka penkuid yangi na ka ban ngop ha ka jingsinio. Na kata kadau jisuang pide bandon ke kemat basngur. Pide bandon ke kemat babha. Bad lemba kane ke kemat babha pila ban kering ya kiwe syaka jingid upalai hang neu jisu kot uver yangi banlong ki paspun hakaban yarap lada pilom barispa yarap da kata ka kaspa jampi ya kiwe but pikerlalam basbun kadba pikerlalam basbun penstang ban yo ya uble hakiwe penstang ban yo ya ujisu hakiwe penstang ban yo ya ke jingkuin ha ka jingem jangkiwe but kata ka jingle jampi kan pelong ya pi ban kamaya ka hok bun ki buriu pat haba ki kerlalong barispa ki kerlalong ki matla ki leben ye ki we ki leben wat ye ki bayit baktoin ha ki inga sem jangki ki leben ye ki marjan marpa jangki but kimburom shu yano ya uble ne ya kibrio but kane kalonga jimma
Andre ban light luit na kane jisuang tolong ki bas ngur men siam tolong ki bas bun men siam tolong ki ba yarap ye kiwe tolong ki bas ngeverit men siam tolong ki ba tid ya ka shadem jampi ha ka bas no tu ya ka jinglong pop ujisu kot wearing i vei pai vei balong ki ba risumar ya ka men siam jangi ban ya ka kaspa janga parte como Paulus Bakhuid ngide ben tid ya ka shadem bat ngide ong nga karan kop ha ka jing talot janga namar ha ka jing talot janga ngandup khalain namar ujisu unshimdi ya ka jingem jangi ko himmen ko para ngi baro ngi don bun jait ke jing talot ha ki inga sem jangi don ki inga sem ki bajat namar ka jing sarong jingem jangi tongin sauto khalam oble khalam ka jing arab khalam ka jingar ko jangu ngim long ke ba seiso ha ka jingem ka jangi ngi duai ha ka ne ki Eucharist Bakhuid da ka ba IT ya ke jing talot kawe hadin kawe pa bangindup la ban karen kop shapang ka beneng bar ka jingim men siam jangi banya ke baro jangane ka parte jisu be id karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi da ka bor jame ngilong ki batalot bat bon sin ngidon ki kemat bajingut da ka pop da ka jing sarong jingim da ka jing kwan lala pen kuid yangi bangindup long ki baspun men siam en yaro yau trai Jesus Christ tongen plai ka jing eight ka jungi ngang eight ngục lay pa badan bor raro nong tao ka pening hak kunjau rat hau Jesus Christ pun marwe chungu trai jungi yau bala pun men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria te soti yau bala shalabein popon Dios Pilatus la sanar pnaya la yap la tepya la hiasha ki bayap hagas ngi ka balai la mi pan ki bayap ula kiu shabening ushon shikamon play pa badan bor barra nang daw nuan pat ban bishari ki bayim bat ki bayap ngangeit ho men sim Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid haga jingesalok irikoid haga jimap igipop haga jimi pat kado daga jingim bam chikut amen Laispa nyuk la. Toya duai ko himen ko para baga jinkenia janga ba jampi kanlang ka bapriang khon hau play upa badan bor barra To try bediang jijinya di jongpi la utai jingero borom kristen jungu esimunta yang i balik balang buku jungu baru away. ko blay me uba hakini ge jing tarwa ki bangila wanra menda
mepsa daga jimbam but mepentimai daga sakramen yaki jing don kam ki ba ar sertap jangga jait bendrium to ai ngi karpad baka jimsa kabaki ai kan yai don naga venda jangi la hakamet ne kamensium da ukris utrai jangi Amen. utrai undon renkad bat pim Rengkabat piru. to kentiu yalaki donut Ikentiu ki shall try. tongin aingu yautrai ublay jangim Kasong hok bakate. Dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blay badan por bat bam jikut namar wad lada mem don kam ya ka jingero jangi pinpan ka jing sngu jangi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jangi kim pinyar eye ya ka jing karau jame Henry kiarap yangi naga binda ka jim penim lemba utrai jangi u Jesus Christ bat kumda rengat bat ki kinkon ruai jangi angel ngiaro yame bat ngi pen bana da ka jing komen Bakhuid, Bakhuid utrai. Bakhuid ubleki pan. Lembat berteki dam. Daga burang jombe. Wayo sana syajong. Wayo sana kempun. Wayo sana yublek juno. Yaro yutabawan. Agak keteng utrai. Lembah berteki dam. Daga burang jombe. Wayo sana syajong. Wayo sana kempun. Wayo sana yublek juno. ko hemmen ko param tongin trang nadu ka donut naga binda ka jim pen slejung men siem Bakhuid bangindup yo yaki kemat basngur balangi baspun men siem haki baro bangindup kintiu yaw jisu man ka kelip ma janga jingim jangi Dashisha melango Bakhuid ko trai katemei jang ka jingkoid baro Namar ka tangi karpadia me to pen koit pen kan dang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ga jer halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jango trai jangi o Jesus Christ ha ka por baladino yavu badala ka monsngabha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu ya me ula kedia yavu bad ula ai halage senran u to shim bat to bam na ka ne pi barra ne mar ka ne kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jampi Hagaju keruka benda lalaya bam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halake senran uong to shimba to dina kane pi baro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutam batti mai bad bam jikut ya kaben pen mi naga benda jampi bad naga benda ki babun naga benda ka jingma yaki pop to le yakane ban kan mau yangam kosnam bakardor jangu Christ to pen koi diangi pen koi yaki mensiam hadim pen koi pen kya yaki bapang gibashitam bara
Yada yangi na ubamen na ki kralam. Ka jing maya jong ka jinget. Kata sin wangi bam yuneu bahine nakane kakuri ngipen naga jing yap jong ne putra Namar kata ngi ke ba penmenda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar mela new yangi ki ba bit banyang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpa dia me ba ngi ki ba yo benda hakamet bat ka snam okris ngilong ki bala penyat likawe da umen siyem Bakhuid. Takin mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parthe bat to penjana ya ka haga jingir rengkat badu liyo uppa Bakhuid jangi vil badu bishop jangi bat bar ki lingdo bat ki riniam. Takin mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yotiya da ka bakar mani ga jimmi pat Badia baro ki bala kalat no haga jingis ne jamme. To pedang yaki shaga jing shai ka kama jamme. To isne yangi baro ngi karpa diame. Barengkat bat kamari ya te sote Bakhuid ka kame jango blai. Ujaso Bakhuid kurim jangka ki apostol Bakhuid. U Francis desires Bakhuid bat baro ki rikuid ki bala pens ngabayame pateng la pateng. Ngilong ki babit banyo bin dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pindon buram yame da ukun jame u Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu kallong hameyo blayu pa badon bor haga jingelong kawe jungamen seem Bakhuid barro ko buram bat ka jingero junom la junom. Amen. Nginduwai kumbau Jesu lahi kayangi nagabinda babun gijing don kam dame ya bara ki bawan chimenda haka inner healing retreat na dominda ka sngi hadusngi uble ngiduwai nagabinda ka parthe nagabinda ka jingsuk baki tuma baro kin sange baki briu bakam dame ki briu balului ki bashayap ki bap pinmen sao ki baro kin yo ching tengen bat utrai un pediang yaki kopa jangim baha bening kalonga bakui kerteng jame kanwan ka hima jame kalonga mon jame ha kindau kumbaha bening toai ngiminda ka jimbam jangi ka bahala gasngi badamap ingi kereng khang jangi kumbangi rungi map ika beles new yangi padwatelam yangi shaga jimpan shai henrei taplait ingi naka basinio top light yangi karpat kotrai nage jinx siniu barro haga jinx bun jamme toy jinx suk jinx sign hage sngi jangi krampa daga jingarap ka jinx ne jamme ilait bara bona ka pop bangin yo jingada nage jing jinjar barro kadbangi dangap kemelendi aga jingarmen Bakhuid bar ka jing wan pa jongunong penim jangi u Jesu Christ Namar ka jamme kalong kai ma ka jamme ka bor ka brom junom la junom. Kotrai Jesu Christ meu bela ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pedi ki pop jangi henreya ka jinge janga balang jamme bar ha ka jingspon jamme toy ha ka ya ka jingsuk bar ka jingya tale kawe katkum ga mon jamme mame uba im badu basensha junom la junom. Amen. Kajing sukutrai kandon barabo rengkad bat pim dap ta kajing edu Christ tong ini ai ngu markeli Tukun lang
Hakame ukon lambro junga blay. Hakame bucket naga pop junga parte. Sukitoki bela korshaga jinga wai junga ukon lambrot. me kot yengi malongi jame pinyo hangi ki kumat basmo malongi baspur dap daga bor janga Eucharist Bakhuid dap daga bor janga communion mensiam communion Bakhuid kabangila yo pidiam hangane ki Eucharist Bakhuid ai baga jing trang hapo jangi kan prolong yengi ki kon ke balai loi pangin karen kop tang daga benda ka bening haka jingim jangi om ya kane ka perte Yesu ben kod yengi Ekrad yau bamen yau sui baron aga jingim jangi na ki inga sem jangi bin koi ben kya ya ki bapangi bashitam baro kindi buram ya ka nam jame maginduk la ban shakri hok yame shakri koit yame da ka donut ka bas nur jisu ai boring even slaying even gandang yangi
Kerku kardo yangi ko Jesu bangindup la banlong ki jamme man ka kelip ma janga jingem jangi ai boringi ko Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus I bor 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 in duai nagabinda ka jubilee bat ka jinga e ka bangitrang ha ka jingem jangi kopa ubaha bening to ai ba ka jingai ka bamela ai khangi hau kun jame Jesus Christ u himmen jangi bat ba ka tliting janga jingir spoon kan klang ha ki donu jangi dau men siem bakui kan kersio biang hangi ya ka jingkarmen balakarku nagabinda ka jingwan janga hima jame tai ba ka jinga e jamme kan pen kala duringi shakin nong lur lingka bamju shang tai ban bet ek simbai janga gospel tai ba ki to ye simbai kin pen kala dur na shapo yaga jait ben riu bari ka parthe mariang baraka wai ha ka jingkami lendi batikana yaga beneng batimai bat ka parthe batimai haba enda yaki bo jango bammen lavengno ka buram jame kan ting shine juno to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersio biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen yaga jingnu jing shell happening ai ba ka ka ju ka jinga e kan bin sapriang yaga jingkamen ba jingsuk jangu nang sius pa jangi satala ka parthe shame ko blai jangi bala karku junom kalong ka buram ba ka jingya ro junom amen kopa jangim ba habening kalong ka bakui karteng jame kan wan ka hima jamme kalong ka mon jamme ka kendau kum baha bening to ayangi minda ka jimbam jangi ka bahala kasu patama pingi greng khan jangi kum bangi rungi map ika beles niu yangi padua tialam yangi sha ka jimpan shoy kan rei to light yangi naga bas niu amen ku blai ko maria ka badap ta ka jinga e utrai don bat phala kar kuye panap te kende pala kar kuye usot ko jom pau jesus ko Maria bakui ko mi jong play to ai ka pinta jongi ke nom pop minta da ka por ka jingya jongi amen ka buram da kun baramen sim bakui kumba kala lang ka pamining kong kum chum ta para bo jinom la jinom amen thonge nia duwai kumba kane ka jimpediang ya ka communion bakui jame ko trai ka peni lupa ya ka jingya tali jongi ringe jame kum daru to ai bakan pinmi ya uso janga jingetli haka balang jame dau Chris utrai jangem utrai undon rengka bat pim blay badan bor baran karkuya pi upa baru kun baru mensim bakhuid ya lesuk ban pen bana ka kubar bha jang utrai daga jingem ka jampim iso ya blay bar sispa sanpusan sispa sanpusan
Enyi royo tra Jesus Christ. Jinom la jinom. Amen.